Ko himen ko para bayit hau trai Jesus Christ. Ngiyos ngau na jimpule mendakas ngi. Bangide balong ke bashania ha ka jinkulangar jongo play. But ngide ban kindiu burom ya ka jimba baro kaba ujisu labu hapojongi. Ujisu labu hapojongi bun jait ke jimba. Ujisu ulong ka jimba. Ublay ulong jimba. Baru Jisu ubu hapo jangi yang bangro ke jinglong jongo blay hapo. But ngidon kam ban yaine ha kane ke jimba ha kaba yai ong hoid. Paulus bakudo kendu yangi lemba ke shiti jongu Korint shaki Korint bangide banang ban ong hoid haki ke baro. Haki yai ki yang jangi Bund sin ngia kendu ya ke jinge. Don gi por ngi haben ong hoid. Don gi por ngi ong em. But don gi por ngi sngo kulmar ha ke jingim. Ha ke yad ki yang jangi. Ha ke jinge de jangi bat ki beriu. Hang niu Paulus bakuduk ong. Ngi haben nang ban ong hoid ya ujisu barabor. Habade ka por ban kindi burom ya ujisu. Pla ya ke jinge. But ngade how Jisu ngide ban nang ban ong hoy. Lada don kino ki benda kiba yang persya ya kene ke jingong hoy ya Jisu ngide ban nang ru ban nong em. Lese kabang ila ban nong kabayade bat ke jing tenju ha ke jingem jangi. Bun sin ha ke jinglong buriyo jangi ngiakendu jing tenju na ke posha ki por. Don bun jait ke jing tenju kaba katkum ke jimpe jangi kalang baba ha ke jimpet ningkong habang ya kren bat ki brio ya kaba ki kren kalang ka badai shisha henre haba ngistang banong hoit ya Jisu ka jingshai kan tingshain halo jangi bat kamlu kalong ga jinglong blai hapo jangi kan stang ban traikam habang ipaish au Jisu ubalong hoit barabor. But habang istang ban ong hoid ya Jisu kata kamut ya ka jinglong ublay hapo jangi ngin stang ban yo I ya ka jing shisha halar man leki jingade jangi man leki kren ki kana jangi man leki brio ki bawan tur shangi lese ki terwa ha kabash bapau lese ya ke babha henry shalin dat ngin stang ban yo I kaya ke jingmud ba siniu jong utau brio jong kata ka brio jong kata ka jingle jongi ladang ile kumne kanjia ayu khangi nagata ka daw ko himmen ko para ujesu ukendu yaki sinran jongu baki de banlang jingshai jonga perte baki de banlang blue jonga perte ladang pindu no jingshai na po jongi jingshai hangne kabamud jinglong uble ka jingshisha kabange bat But kumjuru ya kaboru balay. But habang yung kamlu kalong kabatre hapojangi kaba pinbang iya ka jingido balay hapojangi. Ladangi pinblat no jingido balay. Ladangi pinblat no jingtim buram ubalay hapojangi. Ladangi pinblat no ya kabor traikam jang ubalay hapojangi. Ngin kerlalong ki brio bam larkam. But kane kalong ka jimma haka jingim mensiyam jangi. Buon ki brio kim nang shu ban yaine badu Jisu kim nang shu ban jubab hoid barabor but pin ban ki ong buon sin em yaw Jisu ngi ha ban nang ban ong yem ya ke jingsiniu yem ya ka buisniu jeng ke brio nang da ngi ha ban nang kindiu ya ka hoid ban ong hoid ka bamod nga ngi pidyang lot ya ke jingkulang jung bale ha pojangi hoid yaw Jisu barabor Kerlem Jisu nganum yad wachi kerlip matru. Kerlem Jisu ngam treban em what she second ru haka jingim jangi. Kerlem Jisu nganum tre kano ka kam. Kerlem Jisu nganum kren eye. Kabamod hamalla ke benda janga jingim jangi badai balong ujisu uba pinki im hapo jangi kabor jisu deban pinkim im yangi omde kabor brio ladang shania ha kabor brio banya kabor jisu kadon ka por ngi kentai ya jisu
Baru Paulus bakudu ong ladangi kentai dia Jesu nginom yo ya ke jingkulang jongo belai. Kadai lembau Jesu ngin yo lot ke jingkulang jongo belai ke bor jongo beneng bad kataka jingpin kup ya ke buram jongo belai kan perlong yang ngiru ben yeserim badu Kris. Hangda kadon jingshai, hangda kadon ke jimbang ha ke jingim jongi. Minta larangi peit haki inga sem jongi don buon gi himen ki para jongi kila duno kanega jimbang Kristan kim deshu kim don jimbang shu eye kim bang Kristan habaki bru ki krenru klembang maki ya ke rukam kren jongi ya ke rukam baki yade baki para brio ya ke rukam baki treha ka balang ya ke rukam baki treha ka imlang salang klembang shu But ni parong iyo habang ngimdon kane ka jinglong ba jongo belai jimba min siem jongi ngin kerlalong ki bru ki basunyo mentang ios ngobon ki kana ki keren halor ke jingles new jongi bru kadang poi sha kata ka jinglong ngimla ban shania iwe pa wad ulog umla ban shania kalog kamla ban shania ya ulog hagani ki jingjia baro kaba ngi baro ngi dang peit haga social media hakini gisngi shapanga jimpin niap ya ulog aba poisha sora lese don bona pleng jongi ngi sausi namar kalas new nam ia ka kerteng jonga mehale ya hakaba ki ong ki bru hang ne ki longi basiniu Henry kamde ke jingshi sha kumbangi tip namar ngi long ki bru ki baburam ibe pat But Henry kibru kishim kabu ban pinsniu yakane namar ki ai jubab hoid yakie ke baro basniu namar ke jingya te plam jangi kia nakata kada habon ki inga sem jangi rungyo I bale kadon ke jingye komne namar ngi penyap no yakata ke jinglong mlu jinglong Kristan jinglong oblai hapo jangi Ni penyap no ya ke jing shai nang dak ngi kindiu ya ke jingdum hapo jangi Buon ki inga semenda ki im kumne ki jubab hoid ya ki ke bar kabawan na bar but ka pensioniu ya ki tendeng ka pelong ya kiru ban peniap ya ki para bru ban penjot ya ka suka sain jang ki inga sem ulog un rai ban ino ya katengah kan rai ban syangklat na utengah bat ki kun ki tamsneng ki ngop ya ki bara ka basiniu ki didrak ki dikiad ki ngop ha ke jingauria ka babon jait namar bale ngimpat im ha ke jingshai jango Kris ngimpat stang ban pin kindiu ya ke jimbang Kristan hapo jangi ke jinglong Kristan hapo jangi jimba mensiam hapo jangi ngidon kamban kindiu ya ka jingi du Jesu hapo jangi ko himen ko para haba wan ka ler jang jingtin jo ka babun jai talong ki mulu bang talong ka jing shai ka ba pernai talong ki kun ki ba kindiu ya Jesu ha ka ba batriang ya ka jing kular tongin duai ha ka ne ka por ba ka jing siniu kanam bit yangi banginum pinjab ya ka jing siniu hapo jangi pinban ni pinjab barabor ya Jesu ha ka ba ang hoid ya ublay Jesu be it kerku kardo yangi pensle yangi bangin dup lang ki kun ki babat triang ya ka jing shai jame bangin dup lang ki kun ki babang barabor but nginnum pin blood no ya ka jimbang jong uble hapo jongi bangin dup la ben yada ya ki inga sem bangin dup treshitam ban yaine ha ka jingit ha ka jingim Kristan ha ka bakindiu ya ka jimba baro saudong jongi Yen ya ro ya utrai Jesus Christ. Chinom la chinom.